Khublei phi baroh, phi peit ïa ka Ri Khasi Channel, ngi wanrah sha phi ïa ka thup khubor jong kane ka taïew mynta. Ki phang kiba kongsan. Mih ki paidbah ban jied ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya. Hadien ba la dep ñiew ïa ki vote, nang tam bun ka seng NPP. Namar ka jingbym hun ïa ka result, pynkulmar ki paidbah ha khmat ka DC office Mairang. Leit ïakynduh ka seng NPP bad seng BJP ïa u Lat na ka bynta ban thaw ïa ka sorkar. Ïakynduh ki seng saiñ pyrthei ban thaw sorkar khlem ka NPP bad BJP, jah noh ki MLA ka HSPDP na ka jingïalang. Ngin ïa phai mynta sha ki khubor bniah. Ka election MLA 2023 na ka bynta ban jied ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ Meghalaya Legislative Assembly ka la long mynha ka 27 tarik u bnai ba la lah, u bnai Rymphang mynta ka snem 2023. Bad ha katei ka sngi la pynlong ïa ka jingthep vote ha ki 59 tylli ki constituency ka jylla, lait noh tang ha kawei kata ha Sohiong ïa kaba la pynkynriah noh namar ka jingkhlad noh uwei na ki kyrtong. U Bah Mohendro Rapsang bad u Bah Paul Lyngdoh haba ïakren bad ki nongthoh khubor ki la kam ba kin poi beit sha ka jingjop hadien ba ka jingthep vote ka la dep. Ïa kane ki la ong hadien ba ki la dep ban thep ïa ka vote jong ki. Ka jingjop da ka margin kaba heh, ka ban pynlong ruh ïa kito kiba pyrkhat ba ki lah ban thied ïa ki paidbah, ba kin sngewthuh ba ki paidbah ki lah ban shah pynbieit shisien. Ym barabor. Ka shu long beit katne, ki paidbah ki la shah pynbieit ha kaba la dep da ka bor jong ka tyngka. Hynrei ki i pat ba ynda ki vote ïa u briew da kaba ki die ïa ki vote ki jong ki, ka result ka long da khongpong. 5 snem tang ka jingkyrduh, tang ka khlam, tang ka curfew, tang ka kulmar. Te ngi vote biang kumno sa 5 snem ban pan kwah biang ka juk. Ki la bat shkor. Nyngkong shuwa kam dei lada jop. Ka dei ynda jop. Ynda jop. Ym dei lada. Lada te ka dang jingartatien. Ynda jop. Hangno bad kumno pyndonkam ïa ka service ka jong nga. Ta ba dei ka nym shong ka ha nga, ka shong ruh ha ka team ka ban ïalam ïa ka government kaba thymmai. Katno seat trai ka UDP ka expect ba mynta kynti? Ngi buh 40 ngut candidate ngi pynïeng. Te ngi community majority na kita. Bad la kumno kumno ngim dei ban duna ïa 20. I finished my voting and I'm confident the scenario as a whole is positive in my side. Why I told you that it's positive in my side? Because I've been there with the people for the last 5 years. I've finished all my program as an MLA for the people. I'm confident about it. But yesterday there was some video circulating about some candidates distributing money. Have you taken cognizance of this? Yeah, I've seen in that video that some of the party are distributing money. And you see, they've not been working for the last 5 years. And in the last moment, they want to buy the votes of our people. I don't think that that buying of that votes will materialize, will convert into votes. People understand when somebody went and give money, who won't take that money? But they are there with me because I've been there with them for the last 5 years. So I'm confident that even though they went and buy votes one day ahead of the election, but I'm sure these people will vote for me all. Hadien ba la dep ban thep ïa la ka jong ka vote, u Conrad K Sangma, Myntri Rangbah ka jylla, u la kam ba ha kane ka kynti ka jingjop kan dei beit jong ka seng NPP. We are getting good response from everywhere. We are seeing that people have come out, are coming out in large numbers to vote. Even in South Tura constituency, we have not seen this kind of turnout in the past. So it's a good sign. It's good for democracy. And we are happy to see that people are coming out and casting their vote in this election. So how do you see the wave this time? Well, I have already mentioned to you earlier that it's positive, and we're definitely very confident that it will be in our favor. And there's never been ever a pre-poll alliance with any political party ever. So this election is no different. And in other elections also, campaign has been there against us, and we have campaigned against them. So that is what it happens in election. So it's nothing new. Katba ka jingïathep vote ka dang ïaid bha, kawei ka EVM kaba la buh ha Community Hall Wahingdoh ka la don ka jingthut ha kaba la pynsangeh shipor ïa ka jingthep vote. Hadien kane na ka liang ki bor pynïaid wut wut ki la wan ban pynbeit bad ban ïoh ban sdang biang ïa ka jingthep vote ha kane ka polling station. Na ka liang ka Ri Khasi Channel ka la ïoh ruh ban ïakren bad ki katto katne ki kyrtong jong kane ka constituency. Em, la check mynta ka machine sha ka don jingthut ïa khyndiat. Tang ba la ïakynduh ne engineer la ïa test mynta. Te kane ka machine nangne ha Indo Community Hall kane ka la long mynta. Te ka la ïaid biang. Ka don jingthut ïa issue mynta. Te ka trai ka polling ruh ka la sdang biang mynta. Te na ka liang jong nga te ïoh mynne haduh katno ka don jingkyrmen mo. Na ka liang jong nga te mynta ka jingkyrmen da ka don beit la trei shitom da mo. Te nga kyrmen skhem hi ba kata ka jingkyrmen hi ngin ïohi ha kane ka 2 tarik mo. Ba dei ka por ñiew vote ba ngin ïoh kheit ïa u soh ïa kane ka jingkyrmen ha kane ka sngi. Nga long clear 100% ban jied namar kane dei jingkwah jingpaidbah. Ka message, that message has come to me. Ba ki briew jong ka 17 North Shillong this time ki kwah ban jop ïa nga, kata ki message. Ka jingthep vote ha Ri Bhoi District kaba la pynlong ha katei hi kajuh ka sngi ha ki san tylli ki constituency ka la long kaba ïaid beit ïaid ryntih bad kaba shongshit ruh. Na ka liang ki katto katne ngut ki kyrtong ha ka jingkren bad ki nongthoh khubor ki la pynpaw ka jingkmen ba ki la pyndep ïa ka jingthep vote bad ki la ai khublei ruh ïa ki paidbah kiba la mih ban pyndonkam ïa la ka hok ban leit thep ïa ki vote kiba kordor jong ki. Ki la pynpaw ruh ba ki don ka jingkyrmen ban poi sha ka thong jong ka jingjop. Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la ïalam ïa ngi lang baroh ba ngi long kumne kumba ngi long. Bad kum u MLA uba ki paidbah ki la pynjop ïa nga naduh snem 2018. Nga ngeit skhem ba ha kane ka kynti ruh ki paidbah kiba don burom jong ka Nongpoh constituency baroh kawei kin ai biang ka jingkyrshan ïa nga ha kane ka kynti. Na ka bynta ba ngin ïoh ban bteng ïa ka jingshakri ha kane ka constituency, ha ka them Ri Bhoi bad ha ka jylla hi baroh kawei. Nga don ka jingkyrmen kaba skhem ha kaba ki jingshakri kiba ngi la pyrshang ban shakri ha ki 5 snem kiba la leit, ki paidbah kin don ka rukom pyrkhat ha kaba kin ai lad biang ïa nga na ka bynta ba ngan mihkhmat ïa ka 9 Nongpoh Legislative Assembly Constituency. Bad nga ngeit skhem ba ki paidbah kin ai ka jingkyrshan ïa ka party UDP kaba nga mihkhmat ha kane ka snem. Bad ruh kum u shakri uba la pyrshang ban shakri ïa ki kam kiba pher kiba pher ban pynthikna ba ki kam ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah, ka pule ka puthi, um bam um dih, ki lynti ki syngkien, nangta ki issue kaba dei bad ki nongrep ki jong ngi, ka issue kaba dei bad ka lad ïoh kam ïoh jam jong ki khun samla. Ngeit skhem ba ki jingpyrshang kiba ngin lah ban bud dien nangne shakhmat bad da ka jingkyrshan jong ki paidbah jong ka Nongpoh constituency ha kane ka sngi ngi lah ban poi sha u thong jong ka jingjop. Mynta ka sngi nga la pyndep ïa ka jingthep vote bad nga ai khublei ïa baroh ki nongkyrshan kiba la kyrshan beit ïa nga man haduh mynta ka sngi. Bad nga kyrmen ruh ba kane ka election ba mynta kan wanrah ka jingkylla na bynta ka Umsning constituency jong ngi hi baroh kawei. Ïa ki nongkyrshan jong nga to lehse mynta mo, mynta ka sngi ka dei ka sngi ba thep vote. Nga kyrmen ba ïai skhem ha ka nongrim jong phi bad ngin poi beit sha ka thong. Nga kyrmen ka jingïatreilang jong phi bad ka jingtreilang jong phi bad ka jingskhem jong phi ha ka nongrim, ngin poi beit sha ka thong bad ha ka 2 tarik ngin ïoh beit ka jingjop kaba don burom. Nga sngewkmen ïa lade ban pynpaw ba nga la dep ban pyndep ïa ka hok ïa lade kaba nga don kum u nongthep vote. Te na ka liang jong nga kum u candidate ha kajuh ka por, candidate jong ka National People's Party na ka 10 Jirang constituency, nga pynpaw ïa ka jingkhublei ki paidbah baroh bad ba ngi i ba ki paidbah hi ha ka constituency ka jong ngi ki la i ki kam kiba ngi la dep trei ha kine ki 5 snem bad baroh hi mynnin ki ai ka support kaba biang bha, ki la i phone lut baroh ba ha kane ka sngi hi baroh kin ai jingkyrshan ïa ka National People's Party bad nga i ba ka lynti ka clear bha na bynta ka jong ngi bad ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom ha ka 2 tarik. Trai ki paidbah ki dang don ka jingshaniah namar ha kine ki snem kiba la ïaid nga trai i la pyrshang ban leh bha ïa ka dong ka thaiñ hi. Mo la long ba ha pyrshang katba lah bad i buit i bor mo ba don ha lade bad ki nongkyrshan bad ki paidbah kiba la ïa shaniah nga trai ngi la ïa pyrshang ka dong ka thaiñ, nga trai kata ka jubab kan sa wan ha ka 2 tarik. Nga ngeit ba ki sa shisien ki nang shaniah, kata ka jingngeit na ka liang jong nga. Ka jingñiew pat ïa ki vote hadien kane ka jingthep vote ka election MLA 2023 ka la long mynha ka 2 tarik mynta u bnai Lber 2023 ha madan Polo. U Bah Adelbert Nongrum u la ïoh ïa ka jingjop na pdeng ki phra ngut ki kyrtong kiba la ïakhun na North Shillong Constituency. Katkum ka jingkheiñ kaba khatduh ba la ïoh lum, u Bah Adelbert Nongrum u la ïoh 5583 vote. Da kaba tam ïa u kyrtong ka BJP u Bah Mariahom Kharkrang da 1033 vote. U Bah Mariahom Kharkrang u la ïoh 4550 vote. La bud pat ïa u da u Dr. Aman War na ka seng United Democratic Party, uba la ïoh 3791 vote. Bud sa u Bah Ransom Sutnga na ka seng NPP, uba la ïoh 1975 vote. U Bah J A Lyngdoh na ka seng Indian National Congress u la ïoh 1555 vote. I Kong Elgiva Gwyneth Rynjah na ka seng All India Trinamool Congress i la ïoh 816 vote. U Bah L Michael Kharsyntiew, kyrtong shimet, u la ïoh 385 vote. Bad u Bah Kyrsoibor Pyrtuh, kyrtong shimet, u la ïoh 111 vote. Ka jingdon jong ki vote kiba khlem thep sha kino kino ki kyrtong lane ka NOTA ka la poi sha 191 tylli. U Bah Adelbert haba ïakren bad ki lad pathai khubor u la ong ba ka jingjop jong u ka dei hi halor ka nongrim kaba u ïeng, bad kata ka long ban ïeit ïa lade bad ban burom ïa kiwei, bad ban buh ha khmat ïa ki issue kiba ïadei bad ka jaitbynriew. Kawei ka long kane, namar ka approach ka jong nga ka long beit kajuh. Mo, namar ka nongrim kaba nga kren shapoh ki paidbah, nga mut ki paradoh parasnam, bad kumjuh kiwei pat ki jaitbynriew kiba don, kiba long ki nongshong shnong ba pura ha kane ka constituency bad kumjuh ka jylla. Te nga ju kren hi barabor ïa ki issue kiba ktah na ka bynta ka state, ba long general mo. Te bad kawei ruh kaba ngan ym lah ïa ban compromise kaba dei hapoh ka, nga mut khamtam ïa kaba dei ka jong la jong. Bad ngi don lang hajuh, hynrei kaei kaba nga hikai phi ha jingïaid lynti ban campaign election, nga hikai ki. Kawei ka long ba ki kim dei ba kin pyrshang ban tuklar ïa ka hok jong kiwei. Namar ngi ngeit ba ngi dei ban ïeit lade, ban burom kiwei. Te kane ka dei kawei kaba nga ruh nga sngewthuh skhem ba lehse kane ka jingpyrkhat jong kiwei, balei ki khlem lah ban pynpoi sha ka thong mo. Nga mut ban ïadon bynta lang kein. Kaba lehse ma ki ki lah ban pyrkhat ba ki kin shim beit ïa kata kawei ka lynti ba kin op beit ïa kiwei pat ki national party, namar ka long beit namar kaba ki lah ban don kawei pat ka interest kaba ma ki ki pyrkhat na shalyndet mo. Te hynrei nga sngew ïa U Blei ba nga khlem compromise, bad khamtam eh ka long ba nga ïoh ban poi biang shane ka thong, nga khlem compromise wat haba dei hapoh ka them i molong. Kaba ong ngam lum ïuh kjat, ba nga khlem ïuh kjat hi ruh. Te kumba 13 vote ki wan ha ka 2018 mynta ruh 13 vote. Te nga shu spare ïa kata ruh dei ba kine ki don, kine ki 13 ngut kiba la ai ka jingkyrshan ïa nga mo. Te bad kiwei kiwei nga ngeit skhem ka dei tang ha ki ban kren, te nga dei shakhmat ngan hap ban pyni beit ka kam kaba long ka benefit, kaban benefit, kaban interest, kaban wanrah ki interest na ka bynta ka state baroh kawei. Khamtam eh ïa ngi ki trai ri trai muluk. Kam lada ngi ngi trei hok, nga trai 5 snem ka pahuh ka por ka jrong. Bad nga ngeit skhem hi ruh, shibun bah ki issue kiba ktah ïa ka jaitbynriew, ba ktah ïa ka state, ba ktah ïa ka jingmyntoi jong ngi trai ri trai muluk. Kata dei ka dei kaba nyngkong na ba nyngkong duh. Lada ka dei hano hano ka bynta ruh kein, ki mat kaba ngin hap ban rah ban pyn, nga mut lada ngi don hapoh government ngin pyrshang ban pyndep ïa ka kamram, ka dei ki ba jingkitkhlieh. Bad ngi don hano ka bynta ruh nga tharai ngin pyndep hi ruh la ka jong ka kamram. Kata ngim lah hi ba ngin thok ngin ban shukor ïa paidbah. U Conrad K Sangma, kyrtong ka NPP, uba dei ruh ha kajuh ka por u National President jong kane ka seng, sa shisien u la ïoh ïa ka jingkyrshan jong ki paidbah bad u la jop na ka constituency South Tura. U Conrad u la ïakhun ïa ki saw ngut kiwei pat ki kyrtong kiba kynthup ïa u Bernard N Marak na BJP, u Brenzil CH Marak na Indian National Congress, u John Leslie K Sangma na ka UDP, bad u Richard M Marak na ka All India Trinamool Congress. Thank the people of the state for having voted for our party. We're very thankful to them. And of course, we are short a few numbers, so we will just wait for the final results to come out, and then we'll decide how to move forward. Sir, WhatsApp trends has been shows that your party will become the single largest party, just short of the, to get the absolute majority. So what is your next move to form the government? It is also open its door for the UDP, BJP or other parties. Let's just see. I have not even got a chance to even, you know, meet my people. So all the thinking will start after that. Sir, all options are open, sir. Yeah, we'll see. Well, when the time comes. Ka Kong Ampareen Lyngdoh ka la ïoh biang ïa ka jingjop sa shisien. Ka Kong Ampareen Lyngdoh ka dei ka kyrtong jong ka seng NPP kaba la ïakhun na ka constituency East Shillong. Kam dei eh tang ka NPP kaba rem, kiba bun ki candidates ki rem kiba pli. Tang ba kam lei lei eh, ngam pat peit, ngam pat postmortem ïa kata ka result. Ai ïa nga shuwa ba ngan leit kren ïa ki paidbah la jong. kwah leit ai khublei ïa ki namar ki don tension khyndiat. Let me go and speak to them, please. I'll come back and get a proper view from the entire NPP party, and then we will brief you accordingly at the correct time. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Sa shisien pat bad ha ka sien kaba saw, u kyrtong ka BJP na South Shillong u Bah Sanbor Shullai u la ïoh biang ïa ka jingjop. U Bah Sanbor Shullai u la ïoh haduh 14,213 vote, da kaba tam ïa u kyrtong ka VPP u Bah Danny Langstieh da 11,609 vote. Ka Kong Angela Rangad, kyrtong shimet, ka la ïoh 1,714 vote. U Bah Ian Andrew Lyngdoh Nongkynrih na ka All India Trinamool Congress u la ïoh 1,560 vote. I Kong Venisha Pearl Mawlong na Indian National Congress i la ïoh 1,086 vote. Bad ki vote kiba la leit sha ka NOTA ki long 444 tylli. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Sanbor Shullai u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka jingkyrshan ba tyngeh bad ba radbah jong ki paidbah. Uba la ai ïa ka jingkyrkhu, ba nga ïoh ïa ka jingjop kaba nang bun shuh shuh na kaba nga ïoh ha u 2018. Ha u 2018 7,000 duna, mynta nga la ïoh 11,000 tam. Te nga ai khublei ruh ïa baroh ki nongshong shnong ba ïeit jong ka constituency jong nga ka 19 South Shillong, ba ki long kiba pynjngai, kiba stad, bad ki la ai biang ïa ka jingjop ba don burom ïa nga. Nga sngewbha ban ai ba ka jingkhublei naduh ka mynsiem ka leit sha baroh ki nongshong shnong jong ka 19 South Shillong constituency, naduh ki nongïalam jong ki units, ki mondol kiba pher bapher, ki volunteers, ki members jong ka BJP, nangta baroh ki nongshong shnong kiba don hapdeng ki jaitbynriew kiba pher bapher, ki jinghikai bapher bapher, ki jingngeit kiba pher bapher, hynrei ïa ngi la hikai ba ngin ïa im kum shipara, ba ngin ïa ïeit iwei iwei. Te dei kata kaba nga sngewbha ban ai khublei biang ïa ka jingstad jong ki nongshong shnong jong ka 19 South Shillong constituency ban pynjop biang ïa. Da ka jingkyrshan ba radbah jong u paidbah, u Prah u la ïoh ïa ka jingjop sa na Mawlai constituency, ha kaba u Bah Brightstarwell Marbaniang, u kyrtong kane ka seng saiñ pyrthei, u la ïoh 24,262 vote. Une u kyrtong u la tam ïa u Bah Teiborlang Pathaw, u kyrtong ka NPP, haduh 15,648 vote. U Bah Teiborlang Pathaw u la ïoh 8,614 vote. Hadien jong u pat la bud sa u Bah PT Sawkmie na ka seng United Democratic Party, uba la ïoh 5,142 vote. U Bah Marbud Dkhar na ka Indian National Congress u la ïoh 1,506 vote. U Bah Wandonbok Jyrwa na ka seng BJP u la ïoh 450 vote. U Bah Stepbon Kupar Ryndem na ka All India Trinamool Congress u la ïoh 255 vote. Bad u Bah Tarsisius Mawlot, u kyrtong shimet, u la ïoh 264 vote. Ki vote kiba la leit sha ka NOTA ki kynthup 254 tylli. Nyngkong hi nga sngewbha ban ai nguh ïa U Blei mo. Ki baroh ki jingpynïaid ki jong U Blei, ngi aiti U Blei naduh ba ngi sdang ïa kane ka campaign ka jong ngi, ka jingïaid lynti ka jong ngi. Te kaba ar pat nga ai khublei ïa u paid nongshong shnong jong ka Mawlai mo, ba pyni ïa ka jingthrang bad ka jingstad mo. Kata hi. Kiei te ki mat kiba kham kham dei ba leit jingmut ha constituency jong phi? Ngi kren hi kaba nyngkong hi ngi ong mo. Ki don shibun kiei kiei. Namar kumba ngi peit ka jylla ka jong ngi hi ha ki bynta baroh ka hiar mo. Ngi phai sha education sha trai duh, ngi phai agriculture ym don ei mo, ngi phai tourism ruh ym don ei. Kat shaba phai ka don tang ka jinghiar, ka jylla kaba duk tam, the most corrupt state, kita baroh. Te haba ngi wad pat ngi sngewthuh hi u thymmei jong kita ki jinghiar jong ka jylla ka jong ngi, ka dei beit ka bamsap bampong. Te na ka liang ka jong ngi ka dei kaba ngi leit sha u paidbah ngi kren ïa kata hi ka synshar khadar kaba khuid kaba suba. Ma ngi sngewthuh ba dei tang kane mo, nga ong la sniew la bha, dei u thymmei hi u dei beit ka synshar ka khadar. Te lada ka synshar khadar ka long kaba khuid, ka jingkyrkhu kan long na ka bynta uwei pa uwei nongshong shnong. Te hynrei na ka liang ka jong ngi naduh ba sdang haba ngi leit sha campaign ruh ngi ong, lada mo ngi ïoh ïa ka lad ban ïadon bynta bad ka government ruh ngin don bynta, bad lada ngi hap ban shong ha ka opposition ruh ngin shong. Te kam don kiei kiei kaba mo ngi ong ba ngi kwah hata ne ngi kwah hangne. Kat kaba ka poi ka situation ba ngin don government ne ha opposition ruh ym lei lei. Haba phai sha ka West Shillong constituency, ka constituency kaba don hynriew ngut ki kyrtong, u Bah Paul Lyngdoh na ka United Democratic Party u la ïoh ïa ka jingjop. U Bah Paul u la tam ïa u Bah Mohendro Rapsang, u kyrtong ka NPP, da 3,485 vote. U U Bah Rapsang u la ïoh 4432 vote. Hadien jong u la bud sa u Bah Ernest Mawrie na BJP uba la ïoh 3771 vote. U Bah Raja Jyrwa na VPP uba la ïoh 1859 vote. I Kong Bethlin Dkhar na ka Indian National Congress iba la ïoh 417 vote. Bad i Kong Iwan Maria na ka All India Trinamool Congress iba la ïoh 187 vote. Ki vote kiba la leit sha ka NOTA ki long 204 tylli. Spectacular, considering that in the previous house there were just six of us, and we also lacked leaders with experience in the past 5 years, and we even lost the party president, Dr. Donkupar Roy. So it's a huge comeback for the UDP. Na Pynursla constituency u Bah Prestone Tynsong na ka seng National People's Party sa shisien u la ïoh biang ïa ka jingjop ha kaba u la tam ïa u Bah Neru Suting na ka seng Indian National Congress da 8140 vote. U Bah Prestone u la ïoh 13745 vote. U Bah Neru u la ïoh 5605 vote. U Bah Anthony Justin Khongwang u la ïoh 5377 vote. U Bah Donkupar Massar 4828 vote. U Bah Manbhalang Thabah 3482 vote. U Bah Edmund Khongngai 1204 vote. U Bah Rawali Khongsni 377 vote. Bad ki vote kiba leit sha ka NOTA ki long 148 tylli. Hadien ka jingïakhun kaba tyngeh, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit u la ïoh ïa ka jingjop na Nongkrem constituency. U Bah Ardent Miller Basaiawmoit u dei u kyrtong ka VPP bad u la ïoh 13059 vote, da kaba tam ïa u kyrtong ka United Democratic Party u Bah Lambor Malngiang da 4068 vote. U Bah Lambor Malngiang u la ïoh 8991 vote. Bud pat sa u Bah Dasakhiat Bha Lamare uba la ïoh 7409 vote. U Bah Ejen Star Kurkalang na ka seng People's Democratic Party u la ïoh 1362 vote. U Bah David T Kharkongor u la ïoh 454 vote na ka seng BJP. U Bah Sardonik Nongkhlaw na ka seng Congress u la ïoh 272 vote. U Bah Johannes JTL Lamare na ka seng All India Trinamool Congress u la ïoh 170 vote. Bad u Bah Bindu M Lanong, u kyrtong shimet, u la ïoh 135 vote. Ki vote kiba la leit sha ka NOTA lane kiba khlem thep sha kino kino ki kyrtong ki poi sha ka 193 tylli. U Bah Ardent Miller Basaiawmoit hadien ka jingjop u la ïaid da ka kjat naduh na Polo sha Madanrting ryngkat bad ki nongkyrshan ki jong u kiba la rwai bad shad ïa ka jingjop jong u. Hashwa kane u Bah Ardent hadien ba u la mih na ka jaka ñiew vote u la ïoh ban ïakren bad ki nongthoh khubor. Nga tharai phi sngewthuh hi ba kane ka sorkar mynta kan dei ka sorkar synrop. Kan ym lah ïa ngi ba ngin jied tang bad ka BJP ngin ym pat lah thaw sorkar, tang bad ka UDP ngin ym pat lah thaw. Hynrei ngin sa peit kiei kita ki group ki partner kiba wan ryngkat bad lehse kiba donkam ïa ka jingkyrshan ka jong ngi. Bad kumba ka long hi ngi la dep ban pynkhreh ïa kita ki mat lane ki nongrim ïa ka kum ka party. Kaei kaba ngi ngin buh shakhmat ba kano kano ki party kiba kwah ban ïatrei bad ka Voice of the People Party ka dei ban long halor kine ki nongrim kiba shai. Have a regional government leading by a regional party if there is a way. But as of now, I have not received any information, a clear information how many numbers ba kine ki regional party ki jop. Te ngan ym lah ban ong ei ïa mynta. Ngin ap ïa ka final number katno ngin ïoh. Then ngin sa decide, ngin sa shong, ngin sa pyrkhat kaei kaba ngi lah ban leh ha kaba ïadei bad ka formation of government. Lah ban, ka don kano kano ka jingïakren bad ka NPP lane kine bad kiwei ki? Em, em, ngin ym ïakren bad ka NPP namar ngin ym ïatrei hi ruh bad ka NPP. Under no circumstances we will work with NPP. So ka la long clear ba ka VPP hi kan shong ha ka liang pyrshah? Kumno phin ong ka la long clear? Balei ngi la tip kaei ka government formation mynta, kaei ki parties, kaei ki group kiba la form, ngim pat tip. Te ïa mynta ngim pat ong. Te hynrei for us it doesn't matter. Kam lei lei lada ngi don hangno hangno. Namar ki nongrim kiba ngi don kita hi kin im bad kita hi kin ïaid shakhmat. Ha ka jingñiew vote ha Ri Bhoi District la ïohi ba ka seng NPP bad ka Congress ki la ïoh mar ar seat bad ka UDP pat ka la ïoh kawei ka seat. Na Nongpoh constituency la jop da u Bah Mayralborn Syiem jong ka UDP, na Umsning u Dr. Celestine Lyngdoh jong ka Congress, na Mawhati u Bah Charles Marngar jong ka Congress, na Jirang u Bah Sosthenes Sohtun jong ka NPP, bad na Umroi u Bah Damanbait Lamare na ka seng NPP. Ba ki la ailad ïa nga sa shisien ban shakri biang ïa ki. Te ngam artatien ba ngan sa ai ka jingshakri kaba kham thikna ïa ki ha kane ka term kaba ar. Nga sngewnguh shisha ïa u paidbah uba la shaniah ha nga ha kane ka kynti. Bad ka jingjop jong nga ka kdew shai ruh ba ka bor jong ka pisa kam dei na dong sha dong ha ka election. Ka jingïeit, ka jingshaniah bad ka jingshakri ka dang treikam. Te kaei ki jingangnud ki jong phi ban leh na ka bynta ka Umsning constituency hadien ba ki paidbah ki la pynjop ïa phi kum u MLA lane nongmihkhmat na katei ka constituency? Ka jingangnud ka long ban wanrah shibun ki kam pynroi hapoh ka constituency bad kumjuh ruh hapoh ka jylla hi baroh kawei ban ïashim bynta ha ki policy making kiba pher bapher. U Blei Trai Kynrad uba la ïalam, uba la ri, uba la sumar ba ngi lah ban poi sha u thong jong jingjop ha kane ka sngi. Ai khublei ïa ki nongkyrshan baroh, ki nongïalam kiba ha ïing kiba ha sem, ki nongtrei hapoh ka UDP, ki well wisher, ki mei jong ngi, ki hynmen ki para kiba ha ïing kiba ha sem baroh, ki leaders jong ngi kiba la trei shitom miet bad sngi ba ngi la lah ban poi sha u thong jong jingjop. Ka dei ka jingïeit jong ki paidbah jong ka Nongpoh constituency bad jong ka them Ri Bhoi, namar ki dang don shibun ki agenda kiba ki dang hap ban bteng ha ki por kiba la dep, ngi la pyrshang ban trei. Te U Blei um shym la ïehnoh, u la ai kane ka lad sa shisien ba ngan mihkhmat ïa ka Nongpoh constituency. Bad nga ngeit skhem ba ngin trei shitom katba lah ha kine ki san snem ki ban wan, bad ka jingïeit ka jong u paidbah ba ki la ai ka jingshaniah sa shisien ba ngi ïoh ka jingjop kaba don burom ha kane ka sien, ngi ngeit skhem ba ngin lah ban ïalam ïa u paidbah ha ka rukom kaba dei. Pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ïa ka jingkyrkhu kaba la ai ïa ngi, ïa ka constituency ka jong ngi, bad kyrpang khamtam ha kane ka sngi kaba ngi la ïoh ïa ka jingjop. Bad nga pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh ïa ka ïing ka sem baroh, nangta i mei, i hynmen para baroh, i sngewrem, i khun i kti baroh, pynpaw ïa ka jingsngewnguh. Nangta nga pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh ïa baroh ki leaders jong ka National People's Party kiba la ïatrei shitom, naduh i MDC, ki leaders baroh jong ka National People's Party kiba la trei shitom, kiba la duh thiah duh dem ha kine ki lai bnai saw bnai na ka bynta ba ngin ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop ha kane ka sngi. Nangta ruh nga pynpaw ïa ka jingkhublei ïa baroh ki nongkyrshan kiba la ai ïa ka jingshaniah ha nga ha kane ka sien kaba ar, ha kaba nga la ïoh biang sa shisien ban mihkhmat ïa ka constituency ka jong ngi. Khmat ka dei ka jingsngew ïa U Blei Trai. Dei lyngba ka jingïalam ka jong u ba nga long kumne kumba nga long mynta. Ka jingkhublei kaba bud nangta, ka jingkhublei ïa i mei jong nga, i don lang hangne, ba la phla la pun ïa nga. I lok jong nga, i Bidinot Syndah, i khun baroh arngut. Ka jingkhublei kaba ar ka leit sha baroh ki nongtrei jong ka party Congress, kim da ñiew kyrteng ïano ïano. Ka jingduh thiah duh dem, ka jingtrei shitom ka jong ki kaba ngam don thylliej shuh ban batai. Nga ïohi ïa ka jingtrei shitom ka jong ki met bad mynsiem. Nga sngew ban ai khublei 1000 nguh eh na ka bynta ka jong ki. Namar ka jingtrei shitom bad ka jingïeit, ka jingaiti ka jong ki na ka bynta kane ka kam ha kane ka election kaba mynta. Ka jingkhublei kaba bud nangta ka leit sha ki paidbah baroh jong ka Mawhati constituency, kiba la jied ïa nga da ka jingïeit, kiba la pynjop election ïa nga da ka jingïeit khlem ka tyngka. Da ka jingïeit ki la jied ïa nga bad nga la ïoh ban tam haduh 5000 tam ha kane ka sngi. Kane ka dei ka burom kaba nga kwah ban pynpaw sha ki paidbah jong ka Mawhati constituency baroh khoit ba la ai ka jingkyrshan na ka bynta jong nga. Khublei shibun eh ïa phi ki paidbah nongkyrshan baroh jong ka party Congress ka jong ngi ba la pynjop don burom bad ba la wanrah shisha ïa ka burom na ka bynta ka Mawhati constituency ngi baroh kawei. Kita ki dei ki jingkhublei kiba nga kwah ban ai ha kane ka por. Nga te nga wan hangne kumba la ïohi na ïing na sem jong ngi ruh ki don uta minister u Dei Martial. Te ki jop ki jop hangne namar nga wan hangne long ban shakri hok ïa u paidbah hapoh ka constituency. Bad sa kawei ruh nga ai khublei, nga ai khublei Trai Conrad. Ai khublei ruh ïa baroh kine ki paidbah na ka constituency ba la shaniah ïa nga. Ngan trei kam ngan leh bha ngan kam. Kaei ka thong ïa phi kaba khmat eh ba phin ai ïa ki shakri paidbah kaba phi don khmat ïa phi? Kata hi ngi hap ïa trei kam bha bad ka thong ka jong nga ka long ban pyndep ïa ka jingthrang ka jong u Pa ba sah deng ha ka jingthrang. Namar ka jingbymhun ïa ka result jong kane ka election MLA 2023 ha Mairang constituency, ki nongkyrshan jong ka seng Congress ki la pynkulmar da kaba thang ïa kawei ka kali ha ka jaka ñiew vote kata ha DC's office. Kane ka jingjia ka la jia hadien ba u Bah Batskhem Ryntathiang na ka seng Congress u la rem noh ha u Bah Metbah Lyngdoh na ka seng UDP da 155 vote. Ha ka sngi kaba bud pat jong ka sngi ñiew ïa ki vote kata ha ka 3 tarik u bnai Lber 2023, ki nongïalam jong ka seng NPP bad BJP ki la leit ban ïakynduh ïa u Lat ka jylla u Phagu Chauhan na ka bynta ban thaw ïa ka sorkar kaba thymmai. Hadien kane u Lat ka jylla haba ïakren bad ki lad pathai khubor u la ong ba kin ap shuwa ïa ka jingwan poi baroh ki MLA ha nongbah Shillong khnang ba kin ïoh ïa ka jingsoi jong ki baroh. U National President ka seng NPP u Conrad K Sangma u la ong ba ïa ka jingsoi kyrteng jong baroh ki MLA ki ban kyrshan ïa ka sorkar synrap yn aiti sha u Lat ka jylla ha ka janmiet jong ka Sngi Thohdieng mynta ka taïew. Because as I said, MLAs are still on their way. That is the reason why we don't want to submit a list which is half thing. It's mainly NPP MLAs have not been able to arrive yet. So by evening, the Yeah, yeah. Katkum ka tyllong khubor la ïoh jingtip ba u MLA ka South Tura u Conrad K Sangma uba long ruh ha kajuh ka por u National President ka NPP, un wan biang kum u Myntri Rangbah ka jylla ha ka kynti kaba mynta ruh, bad yn pynsmai ïa u ha ka 7 tarik u Lber 2023. Ka seng NPP kaba la jop haduh 26 seat, ka la ïoh ruh ïa ka jingkyrshan jong ka seng BJP bad ki katto katne ki seng saiñ pyrthei. U Conrad K Sangma u la ïathuh ba u Myntri Rangbah duh ka ri u Narendra Modi bad kumjuh ruh u Myntri ki kam pohïing ka sorkar kmie u Amit Shah kin sa wan ban shim bynta lem ha ka jingpynsmai. Just now, the PP meeting of all the newly elected NPP MLA. Just now we had a meeting and we decided and we have also elected Shri Conrad Sangma, our Chief Minister, as the PP leader of the NPP. That is the decision we taken this morning. And the rest, please, our Chief Minister will detail all of it. Sir, in total, how many MLAs are going to Governor House along with this? No, so we are, of course, our NPP MLAs are on their way because they're all election just got results got over last night. So till they are formally here, of course, on the phone we have spoken to everybody. And we are going to proceed as a party. And of course, BJP has given its formal support to us. But we are going to meet the Honorable Governor, requesting him to call us and invite the National People's Party to form the government. And in the meantime, as I said, the BJP and other political parties have already extended their support, and those details are still with us. Which are the other political parties? What about UDP, sir? UDP, sir? We'll let you know. We'll let you know. When the time comes, we'll let you know. Which are the other political parties? Yeah, we'll let you know. Sir, you are going to stake claim to the formation of government. You have your number. Yes, absolutely. We have the numbers. Sir, one more thing. Sir, resignation and formation of government, the supporters letter, all will be given to governor today itself only? Yes. So how many political parties, sir? We'll let you know. And basically, how many political parties? When the oath ceremony will take place, sir? We have been communicated. Yeah, we have been communicated that the Honorable Home Minister and the Honorable, maybe even the Honorable Prime Minister would like to attend the swearing in, and therefore we are waiting for confirmation from the Honorable Prime Minister's office. So if he will be attending the swearing in, then we'll have to wait for the dates according to the Prime Minister. So we were informed that the UDP is yet to take a call to extend support to you, sir. No, we are asking the governor to invite the National People's Party, being the single largest party, to form the government. And as I said, we have already got support from different political parties, and that we will let you know. Ha katei kajuh ka sngi, kata ka 3 tarik u bnai Lber 2023, kiwei kiwei ki seng ki bym kwah ban ïasynrop lang bad ka seng NPP ki la ïakynduh lang ha ïing jong u Bah Lahkmen Rymbui na ka bynta ban ïakren bad ïapyrkhat ban thaw ïa ka sorkar kaba thymmai. Kine ki seng saiñ pyrthei ki kynthup ïa ka Congress, ka UDP, ka HSPDP, ka PDF, ka TMC, ka VPP bad uwei u kyrtong shimet. Hear from the TMC. What is the What's the outcome of the meeting, sir? We are going to work with all political parties except the BJP and the NPP to form the government. So do you have the numbers? Yes. Sir, and how many parties were there inside? What all? All except the NPP and the BJP. All right. HSPDP and He was represented by the, they were here, but HSPDP, PDF. Everybody, everybody. Hynrei ha ka shiteng jong kane ka jingïalang, arngut ki MLA jong ka seng HSPDP ki la mih bad ki khlem wan phai shuh. Bad kane ka la buh ïa ki dkhot ha ka jinglyngngoh. La ïoh ban ïakren ruh bad u Bah K P Pangniang, u dkhot kane ka seng halor kane ka bynta. Kata kan baroh shi step naduh 11 baje ngi don lang hangne. Ma ngi ki nongïalam party bad arngut ki MLA. Te ngi la ïakren ruh, ngi la ïakren ruh shibun ki bad i Sir Metbah bad kiwei pat ki para nongïalam jong UDP bad kiwei ki party. Te dei tang itu mynne por 2 baje tam ïa, te ki ong ba sngewthuh te mo, leit bam ngi jan. Te ding katu pat de khlem wan phai shuh, te ngi ap shi ap, ïa phone ïa nga, nga ruh nga phone sha ki. Te hangne la switch off mobile, te ngim lah shuh ban shem tip ïa la ïa la shaei ruh. Te ka long ko shitom ïa ngi ban tip haei ki don ban ïathuh ïa ki. Hato ïoh ka la don em ka jingpynbeit pat bad ka NPP ba kin leit ban ïasnoh noh bad ka NPP? Em, ïa kata ngim pat don ei ka jingong namar balei ba mynnin ruh ki la poi miet. Ïa tat mynstep ngi ong ma ngi donkam hi ban don ha kano ka sorkar tang ba ngin ïa rai mynta ka sngi shuwa bad ka party ryngkat bad ki paralok. Ïa kaei kaba jia nangta te ngim lah ban tip shuh. Phi ong ba ngin ïa don lang bad kano kano sorkar, kita i kyntien phi pynmih ka mut. Em, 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 em. Lang bad ka, em, i ong dang mynta ki ong ma ki ba ngi dei ban don bad ka sorkar. Okay. Mo. So it means ka dei te ngi pat de ngi ong ïa ngin ïa don sorkar, te mynta ki don kane ka meeting mynta ka sngi hangne ban ïa pyrkhat ban ïa ïoh ban thaw ïa ka sorkar kaba thymmai. Te hadien kata ba ki la jah kumne pat de te ki kum ka party kumne kumne ngim lah ban ong shaei ki don, shaei ki jah. Te ngin hap ban wad shuwa ïa ki. Ngi hap ban ïa kren kum ka party te ïa mynta te ngim lah ban ong ei kumno ngi leh na ka bynta jong ki. Tang hadien katto katne kynta ba la wai noh katei ka jingïalang, u Conrad K Sangma u la kam ba ka jingdon jong ka number jong ki nongmihkhmat kiba la pynïasnoh bad kyrshan ïa ka kynhun jong ka NPP, kita kiba na ka seng HSPDP, ka seng BJP bad arngut ki independent, ka la biang na ka bynta ban thaw ïa ka sorkar kaba thymmai. The HSPDP and two independents, one from Baghmara and one from Rambrai. They have all signed and given the letter of support which I have now formally submitted to the Honorable Governor. Well, HSPDP has said that their MLAs are hijacked. In fact, they don't know whereabouts of their MLAs. So what do you have to say? Nobody has hijacked anything. They have met me in an official capacity. You must have seen the photographs also. And they have happily, with free hands, they have given the letter to me and some of my colleagues who were present. And there's nothing like that. So it was supposed to be that PDF also supposed to give you the support? So, as I was mentioning that we have other MLAs also who are in line and who are going to meet me now. So we will discuss and we will see. So, which party? Other MLAs from which political parties? That's what I cannot tell everything right now. So, but as I said, I have submitted 32 signatures. So that means the number is likely to go up. Yes, number is likely to go up. What will be the seat sharing? That we'll see later. That those details we'll give later. Today I've just come to inform you that officially that 32 MLAs have given their written support and signature for the NPP led government. So when will be the swearing in of the Council of Ministers? We have just got reports from Delhi that the Honorable Prime Minister would like to be present in the swearing in ceremony, and hence, based on his convenience also and the timing, the most likelihood timing, which of course the Governor House will announce. So, but I have been unofficially informed that the swearing in will be on the 7th at 11 a.m. So your main ally in the last 11 a.m. government, UDP, now decided, they have not decided to go with your party. What do you have to say? No, it's every party has their own, you know, independence to decide how they want to move forward. So that's on their decision. But have you invited them also as their earlier partner? No, as I said, we were approached by different political parties to come and form the government and support us. And based on that only, we have just started with our number of 32 right now. And as I said, we are still in touch with the other parties also. And we'll be meeting some of them right after this meeting. I na ka liang jong ngi ka party, ngim pat rai officially ban ong ban leit sha ka jingkyrshan ka sorkar. Bad ki dang don ha ka negotiation bad ki kren bad kine ki non BJP, non NPP party. Ba mynta ka sngi la khot lyngba ka UDP bad kiwei kiwei party, ka PDF bad kiwei ki party kano kano. Te na ka liang ka party mynne ngi dang don hapdeng ka jingïapynbeit. Te hynrei ngi sngewkyndit ba na ka liang ki MLA jong ngi, ngi ïohi ha ka lyngba ki social media ba ki leit ban ai ka support da ka signature ka jong ki shimet kum ki MLA. Te ngi don ka procedure jong ka party. Te lada dei ban ngin support hadien ba ngi la shai, ngi la tai, ngi la mynjur lang da ka party. Kum ha kata pat de ruh ngi hap ban phah hi da ka letter of support officially da ka party. Te hooid ka lah ban long ka jingbakla kyrkieh ka jong ki. Te na ka liang jong ngi, ngi ban seh ngi hap ban thoh da ka party baroh kawei ba withdraw shuwa ïa kane ka support jong kine ki MLA burom jong ngi. Ba ngi kwah ba ki MLA ki jong ngi ruh kin wan ban ïapynbeit shuwa bad ka party. Bad da kano kano ka jingïapynbeit ka jong ngi shuwa shano shano ban kyrshan ruh. Te na kata ka daw haba ym pat ai bor da ka party, ym pat rai da ka party officially, te kaba mut ba ngi hap ban withdraw shuwa. Te ha kaba nyngkong eh na ka liang jong ka party, hooid u Chief Minister u la dep ai khublei kyrpang ïa ki paidbah jong jylla Meghalaya kiba la ai biang ïa ka jingjop kaba don burom ïa ka party ka jong ngi ha kane ka election kaba dang shu dep, ha kaba na ha u 2019 ngi ïoh tang 18 seat, 19 seat. Bad mynta ngi kiew sha ka 20 seat. Te ngi ai khublei shi hajar nguh ïa ki paidbah jong jylla Meghalaya baroh kiba la jied bad kiba la ibit biang ïa ka party jong ngi katkum ki kam kiba ngi trei na ka bynta u 2018 ruh 23. Ki ai ka jingjop kaba don burom sa shisien pat. Hooid ngim expect ba ngin duna ha kaba ngin ïoh ïa ka majority, te hynrei ïa kane ngi burom kaei kaei ka rai jong u paidbah, nga tharai kata hi ka dei ka final. Ka bynta kaba ar kaba nga kwah ban kren ha kane ka por ka long ba nga ïohi ïa ki jingjia kum pynmiet ha kaba don ka jingattack ïa ka ïing ïa ka sem jong kito ki MLA ha kaba ka don ka jingbyrngem ka jingbyrsiet. Bad kane ka dei ka sien kaba nga tharai kaba ngam pat ïohi koit ha kane ka juk kaba mynta, kaban da mih haduh ban leit bret u petrol bomb, ban leit thang ïing thang sem. Nga tharai kane ka dei ka trend kaba ym itynnad. Na ka liang jong ngi ka party ngi condemn ïa kane ka jingleh bad ruh nga i kumba don ki jait briew kiba mut pynban ban knieh lane ban shim da ka bor ïa ka democracy, ïa ka constitution, ïa ka process ïa kaba u paidbah u la jied kyrpang na ka bynta ban phah ïa ki nongïalam na ka constituency, na ki constituency bapher bapher baroh hynriew phew tylli na ka bynta ban ïatai, ban ïasaid bad ruh ban mihkhmat na ka liang jong ki constituency baroh hapoh ka dorbar hangtei hapoh Meghalaya Legislative Assembly. Ki don ki seng kiba i, ym i dei shuh ban ong ba ki dei ki seng bhalang, la i kum ki dei ki kynja political wing jong ki political party ha kaba ki pyndonkam bakla ïa kine kiei kiei. Te na ka liang jong ngi, na ka liang jong nga, nga sngew ban ong ba ka pynshai paidbah, ki paidbah kim dei ban sngewthuh bakla. Ki sngewthuh bha ma ki bad utu u MLA uba ki la dep jied, bad kam dei ban don kano kano ka force kaban leh kulmar na ka bynta ka jingthaw ïa ka sorkar. Kane ka jia namar ba ka don ka jingthmu na ka bynta ban ong ban leh jubor lane ban tan jubor na ka bynta ban thaw ïa ka government. Te na ka liang jong ka party, na ka liang jong ngi, ïa kane ngi condemn ba ym bit ban leh da kane ka dur, da kane ka lynti, namar ba phi pynkulmar khlieh ïa u paidbah jong ka jylla baroh kawei. Kawei ka issue ki ïaid ha kyrteng ka long ba dei ban ïoh Chief Minister Khasi ha ka jylla Meghalaya jong ngi. Ïa kane ruh ngi hap ban respect ïa ka mandate jong ki paidbah. Phi ong na Garo Hills, phi ong na Khasi Hills, phi ong na Jaintia Hills, ngi hap ban respect ïa kaei ka mandate ba u paidbah u la ai. Hynrei ba phin knieh jubor pat ïa kata ka hok jong ki paidbah, ki nongthep vote, nga tharai ka long kaei kaei ka bym itynnad. La kumno kumno ruh, kine kiei kiei ki dei ban sangeh, bad ngi la ai ka order kaba tyngeh ba ka law, ka aiñ ka dei ban shim khia ïa kine kiei kiei, ba kan ym don ka jingthut, kan ym don ka law and order, bad kan ym don ruh ka jingshim kabu hangne hangtai. Te na ka liang jong ka party, kaba nga kwah ban pynshai ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya baroh kawei, ngim dei ban long communal. U Chief Minister la u dei na Garo ne na Khasi ne Jaintia, hynrei u dei hi u nong Meghalaya. Ki paidbah ki dei ban sngewthuh, ki dei ban husiar, ym dei ban don kum kane ka jait jingsngew ban pynlong communal hapdeng u Khasi, hapdeng u Garo, hapdeng u Jaintia, ha kaba nga tharai ïa kane ngin ym lah ban shah lano lano ruh ba kan jia kum kane ka jait jingjia. Te na kata ka daw nga kwah ban pynshai lyngba jong phi ki nongthoh kot khubor, sngewbha pynshai bha ïa kane, namar ba kumba ong phi, kine kiei kiei kim dei ban jia shuh, bad ngi ruh na ka liang ka sorkar ngin shim khia ba kum kine ki jait kim dei ban jia nangne shakhmat. Namar kane baroh ka dei tang ka jingshim kabu ha ka kyrteng jong no re jong no ban pynkulmar jingmut ïa ki paidbah. Namar kumba nga ong ïa phi, mynta ka party kaba thymmai kum ka VPP ruh ngi burom haba u paidbah u jied. Nga sngew ban ong ngi burom ïa kata, bad nga ngeit skhem ba ki nongïalam ruh ki dei ban burom ïa kiwei kiwei ki constituency ruh haba u paidbah da lade ki leit ban jied marwei marwei ha ki jaka kyndong jong ki polling station kiba pher bapher. Te kata ka dei kaba nga kwah ban ong, bad ruh ngan ïathuh ïa phi ka long ba ngi ha ka 7 tarik jong une u bnai ngin leh ïa ka swearing in ha ka por mynstep, ha kaba u Honorable Prime Minister ngi khmih lynti bad kumjuh u Honorable Union Home Minister kin wan ïa kaban sakhi lang ha ka jylla jong ngi, bad kan long ka burom kaba khraw kat u Prime Minister, kat u Union Home Minister ba kin wan ban sakhi lane ban ïadon lang ryngkat bad ngi ha ka swearing in ceremony kaba ngin sa pynlong ha ka 7 tarik jong une u bnai ba mynta. Shuwa ba ngin pynkut ngin pynsngew biang sha phi ïa ki phang kiba kongsan sa shisien. Mih ki paidbah ban jied ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya. Hadien ba la dep ñiew ïa ki vote, nang tam bun ka seng NPP. Namar ka jingbymhun ïa ka result, pynkulmar ki paidbah ha khmat ka DC office Mairang. Leit ïakynduh ka seng NPP bad seng BJP ïa u Lat na ka bynta ban thaw ïa ka sorkar. Ïakynduh ki seng saiñ pyrthei ban thaw sorkar khlem ka NPP bad BJP, jah noh ki MLA ka HSPDP na ka jingïalang. Bad da katu ngin pynkut noh ïa kane ka thup khubor kane ka taïew mynta. Ngin sa ïashem biang bad phi baroh ha katai kawei pat ka taïew kaban wan. Khublei phi baroh bad thiah suk.